kubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong shisha ka khubor ka basngok man bat ka ba aimen siem kham ta mi gibri ba danjing duna hagit khotman ba kimdei ban kanran dien na ka thong ba kidon hendai ban minot thop khanang man yo khet yo so ka jing job shisien ka sngi kasamla bertina lingdo kalong kasamla puli ka baningkong na po ka jela ka ban jing duna ha ka bor yo ban pendap ya ka examen UGC NET Katay kasamla na lor ka examen UGC NET jong ka Junior Research Fellowship kala pendap lang ya ka Assistant Professor. Kalaya thuru bagani ka day kasiyan kabasan ya ka banya kun ya ka examen. Kakong bertina kalaong. Kani ka examen kalong ka ba juat baha bat ka English kalong ka subject ka ba namar ka yar palan. Mentaman ka jing penkre jonga kala kambiang kombalong menshwa namar ka jing bambiang hakilat jing yaram. Ngala durut bat syong kre kot daki kenta. Haba penpawe ka jing sngohun halor ka jing pendap ya ka teke examen kasamla bertina kalai thu ba ka jukre kwat ha ka por men miet anda ka perthai ka mariang kala kenja nalor ke examen karukom kre kwat ba ka jing yo khai yo so ka jing job dongin ya ngap ya ka ka ba ka kong bertina lingdo ka don ban ong hawat kani ka UGC net exam kata ka di ka assistant professor ba ka junior research fellowship exam kalong ka exam kabalong very competitive ba ha kaba nga yala jong ala le ya kanik exam ta ngat haray la laisin ti nga klempas ti hakasin kabasaw pade nga la miss ya ka exam nomor bangayo siya po Guwahati Center and kadi hapdeng ka jing lockdown in the midst of lockdown ti I could not go, I cannot take the risk myself ban lidro te kani kalade bikasin kabasan kabanga late ban yakun ya kani exam but kalong siya ka exam kaba kamtam ha ka English subject kalong ka syllabus kalong very vast ba namar ba kilabun ha ki bangin ngide ban kre ban prepare ban puli te kalong siya ka exam kaba ngasuban ong bangalala ban achieve ya kata ka jingtre shitom ka jonga baro hakini kisngi hakini kisnem ki bangala persyang ban tre shitom bangan pas kini ke exams namar bakat kum ka jing kwa anaki college hakapor bangi apply kam kalong bet ba ngide ban clear ya ka assistant professor but ladang kabahali lengi laban clear ya ka junior research fellowship ru bakan long ka jing mentoy na kabanta kapuli kaputhi bat kalalong hiru kum kalat yarap kamay kaji na kabanta kajonga shimet te ngasngu kemen hadu kata bat ngasngu sarong ru yalade namarba ngalong kawe na kibanding kong hapdeng kibaduna hakabor yoi ban pas ya kani ka assistant professor but ya ka junior research fellowship exam but ngidang yale research ru halor kata ka ba la don na em ha not east jongi kiba la clear ya ka assistant professor exam but ya ka junior research fellowship napdeng kibru kibadon jingduna hakabor yoi te kat hadu menta menengi klempat lap tele singin dang hap ban le research bahai kita ru te hendri hapo Meghalaya te nyala sengau tenat shibun ban ngasngu kemen shibun ba ngalala ban long kawe na kibadon jingduna hakabor yoi ban yalam khmat ye kibabun pat kisamla kijongi kiba bun ya ka kibadon ya ka jing thrang jongki bakin pen urlong lala ka jong na pedeng jungi ngi kwa ban long lani re ha ka jing im gujungi we want to be somebody in life ngala ya kendu shibun bah ki jing te ki jing ki ba ngala ya kendu kilong kum ka jing duna ka jing kershan ha ka ban yo jing yarap kum ha ka ban namar wat ladang atre ha ka laptop ka jonga bat miet bat sengiru Shipeu person, khatsan person, arpeu person ngadang don kambet ya ke jing yarap jong kiwe pad. Namar ngamla ban ong ba 100% bangala long independent. Ngamla ban ong ay kata 20%, 15% I still have to be dependent. That despite
working myself through laptop and kata ka jing ka jonga ka long ba ngadang don kam hi ki volunteers ye ki no yarap bakin wan ban don rengkat bat nga ban yarap ban pen pulelem ban yarap ban pen lej lang bat nga ban yit ye ki kot ki slai ki badon kam ti namar ba ladanga lej marwe ngalatip what u customer care service ru uba syong hang tu uba die ki kot kisla unom don jing tip lese unde ubri uba ubom nang ban pule ka kot ayu ngadon kam te hakata ka kot don ke jing don kam jong kata ka kot what are the syllabus included ba pli lese lani ka kinum la ban pule ya kata bat kinum don por hiru ban syong bat nga hang tu deki for minutes for hours ban pen pulu yang each content each chapter te namar ka jing kwa junga kam kalong very detail bah nganum kwa tang kumtu I want to dig it more further nang taka de badon kumnu syata ke kata ka don ne em kata ka la include ne em hangta te anda lawan ni lesa kiwe ki customers ba pliu tu nong di unhap ban no yang unhap ban pen up yang te kumha kataru ngadon kam jing yarap bah nang ta bakin wan biang bat nga ban syong hang ni ban pen pule ban pendiktit bangan nang tho namar for the entire of the day nganum la ban yo electricity ban charge ka laptop ban tresa ha ka laptop ngamla te ngadang don kam hi ban pule hi da ki jing tho la jong da ka bril la jong da ka ka baki paralok jonga ki arab ladang ong human environment komut ba pinya di bat kibru kolong bajing jarha kindon kibru kiban syong kumno daktin arsap daktin khasing yong ba najrong ki baha ki encourage ngi henry kat banadin pade kilong backbiting kilong arsap and then they try the level best to put us down and they will always try their level best ban penwit ya ka jing mut jing perkhat jungi ban pentrot ya kata ka jing yat bet ka jing yat renti jungi ha ka kam ka jam badru ha ki we ki kam de tang ha ka kam ka jam ka yat ka yeng bat kumta ter ti kini ki jing ki de ki ba mostly ki ba young people will face though I'm not that young but still I am facing lots of these namar bang atip ba despite ba ki briu ki atip lupa ba ngamde kebabiang babit na ying nasem namar bakil atip lupa ya kata tingas ngutu ba they would always try to put me down henry ha kita hapdeng kita baro ngalala ban claim ya kan ke exam bat ngalala ban wanra ka jing syai pat syaki we ngakan mau ba ha ko por bangasyong class 7 ni class 8 ngamdakan mau ba kata ka chapter ka di class 7 ni class 8 ba isim yangi ya kata ka chapter kata ka lenong ka we na ki lenong jong ka English ka bala include ka syllabus ka baong ba God sees the truth but wait ublay uyo ya ka jing shisha henry kadai hangi kibriu bangin up bangin yaisha ya kita baro te ha ko por ba isim yang ani ka lenong kan mau ba iju ang yangi khna kan ni ka pen i yangi ba if you will always walk on the right path lada piyat ha ka jing shisha lada pi im ha kata ka jing shisha bat lada pilong ha kata pilong ka briu ni ubriu uba klem yat bakla henry piyat ha ka lenti ka bade ka bor briu hi kamla ban le henry ka bor ublei ka don bat ublei utip ya ka jing shisha baro bat kita ka jing shisha baro kin sapau kumbanga hi hakani ka jing yat lenti ka jonga nga sya kan tho bun ka ka banga klem sya kan tho bun ngaso kumba ngan safil si ngan safil ngakan mau ba ting gidon kisngi gidon kipor kiba I couldn't hold my tears I have to shed my tears what happening upaj ba babun ru ngaso kumba nganum pas kabanga di ban pasu nganum pasu kabanga di ban yacha prang ru nganum la shu I feel like I should drop this out tangba onda habang asngap ya kemensim ko jonga ko ong em pipiyat ha kalenti ka bade piklemle ya ka babakla you are doing your best pi minot pi treshitom
Ublay unsayo and God will do the rest. Exactly that chapter reminds me on that day where my UGC net exam was declared. Hakalay tarik santarik November janmit haba iparalok jonga ila phone ila pan yang tu application number ban pen petlem she's Dafi te she iba li ya to exam lang ban ngahi te marsen pas ya kani ke exam hi hakapor bang akan mau kini ki baro akan mau ba the chapter which Miss Sweet has taught me kalade shisha ke ba shisha but kadisha kata kajing nang kajing start ka but ka sap ka ba ila hanga hadu menne mentabat nga ai khuble nga sungu na kabanta kajing don kajong na kabanta ba ilala ban set up ya kata ka very good platform na kabanta kajong hi kabanga kwa hi ban ka khubor ka babahi na kabanta samla puli jonga ko long ba Pilong sakat balong pihap ban hun ho ting ting ha ka jinglong briu jongi ngidon shibun ki jing ki bangi hap ban yat lingba ka bangi sngo ba you know we have to quit this ngi hap ban no naishu henry ngan ong ya phi ba ladai ni ngap ya kita baro pinumla ban long uklur lani urishot but uta urishot ubaskem ban te ya kalawe tang ya kalawe ka jong phi ngaman ta habang apas ya kani ngan ong ya phi kham kemen ki paralok kham kemen ki briu kham kemen ke environment banyak ke banga kemen ngalile ngam nang ban kemen ru ngala kudlat ban susi ru ngala kudlat iwe paralok jonga na po Assam iba ngiya puli lang hapo Cotton College she shed her tears when she got this very good result of mine nga ong ya ifun yang ong balay piyam iyong ba nga kemen palat ba pipas to see how it impacts on people ladangi ngila banwanra kata kababahatam na kabanta jungi bat na kabanta ka imlang sa alang khamtam haba ka condition jungi kalalong lupa kumni mailili ila tip bahaya ka story junga what I have gone through my life kay kabangala sya shitom kay kabangala sya le kay kabanga kham sya akren kay kabanga kham sya kan no kan tho kay kabaki kibriu ki ong bakani ka khna kan nompoy shunu la sala sisngi wat para khna ru hakapor bangadang rit ki babun na hukum kita ki don bakani ka bom ikop hi ban poy syata ka bom ikop hi ban long kumta ka bom ikop hi ban long briu man briu yala jong adang khna ngasngap bed namar bangam tip ngam sungutu but henry ngan ong ya phi lada kat ba phidang he hi lada phi sngap thu ya ka ka bakamen sim jong phi ka kren phinlong shisha utau khlut ba pharnai na banta lade bat na banta ki weipat ngai la jong ngasngap ya ka ba men sim jonga ka kren ngaklam sngap ya ka ba jingmut jing perkhat ka jonga ka ong